Khublei shibun ïa phi ki paidbah ba ïeit ha kane ka sngi kaba mynta nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka Voice of Khasi Channel. Bad kaei kaba nga kwah ban kren ka long kaba donkam bha ïa ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep kin tip ïa kane ka jingpynshai jong nga ha kane ka por bad kin ïohsngew ïa kane ka jingpynshai barit jong nga. Bad ka long kaba donkam shisha haduh katta katta, khamtam eh ïa kito ki briew kiba la ïoh ban leit thep ïa kane ka vote kaban sa long ha une u snem 2026, ka by-election MP. Te ka donkam bha ïa ki kin ïohsngew ïa kane ka jingpynshai ha kane ka por kaba mynta, lyngba kaba nga kwah ban pynshai ïa phi ki paidbah. Bad kiei kiba nga kwah ban wanrah ha kane ka por kaba mynta kum kata ka topic ban ïakren. Nga shu kwah ban wanrah ha kane ka por kum u dak jong ka jingkylli. Te paidbah ba ïeit, lada phi kwah ban tip kiei kita ki jingkylli kiba ngan sa kylli ïa phi ha kane ka por kaba mynta, bad kiei kita kiba ngan sa pynshai ïa phi ha kane ka por kaba mynta, sngap ïa kane ka video naduh kaba sdang bad haduh kaba kut, te phin sa ïoh ka jingshai bad phin sa nang ruh ban jied ïa ki nongïalam lane kita ki nongmihkhmat lane kita ki nongthaw aiñ. Te paidbah ba ïeit, ha kane ka por ngan ym pynslem shuh, to ngin leit direct beit sha kata ka bynta kaba ngan sa kren ha kane ka por kaba mynta. Paidbah ba ïeit, ha kane ka por kaba mynta ka jingkylli kaba nga kwah ban wanrah ka long kumne. Hato dang lah uta u briew u bym ju leit thep vote mynno mynno ne dang lah u briew uba ïeng MLA na kawei ka party bad hadien ynda u la jop u leit pynïasoh noh sha kawei pat ka party? Hato mano ba pynsngewsih ïa u paidbah? Hato uta u briew u bym ju leit thep vote mynno mynno u pynsngewsih ne em ïa ki paidbah lane ka don jingktah ne em ïa ka jaitbynriew? Ne uta u briew uba ïeng na kawei ka party bad hadien ynda u la jop u leit sha kawei pat ka party? Hato mano ba lah ba pynsngewsih ïa ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep? Hato dei uta u briew u bym ju leit thep vote mynno mynno ne dei uta u briew uba ïeng na kawei ka party bad ynda u la jop pat u leit pynïasoh sha kawei pat ka party? Te sngap ha kane ka por kaba mynta ko ki paidbah ba ïeit, ngan pynshai ïa phi. To ngin kren nyngkong kaba ïadei shaphang uta u briew u bym ju leit thep vote mynno mynno. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban pynshai ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Uno uno u briew u don ka hok ban thep vote lane u don ka hok ruh ban ym thep ruh ka shong uta u briew, ngim lah ban force lane ngim lah ban pynbor ïa kata ka mon laitluid jong u, la u thep ne um thep ruh. Bad nga kwah ban ong ïa phi, uta u briew u bym ju leit thep vote um pynsngewsih ïa ki paidbah, um pynsngewsih ïa ka imlang sahlang, um pynsngewsih ïa ka jaitbynriew. Namar balei? Hashwa ban long election u khlem leit kular ïa ki paidbah, u khlem leit ong ei ei ïa ki paidbah. Te uta u briew u bym ju leit thep vote um ktah ïa ka jaitbynriew lane kam don ka jingktah ïa ka jaitbynriew bad kam don hi ruh ka jingktah ïa ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka por kaba mynta, kaei ka jingsyriem jong uta u briew u bym ju leit thep vote, u syriem ïano? U briew u bym ju leit thep vote, paidbah ba ïeit, nga kwah ban pynshai ïa phi, u syriem kum utu u briew uba leit thep vote tang ba utu uwei u briew pat u thep ha u NOTA. Te ka long kumjuh hi. Namar utu u briew um kyrshan ïano ïano ka party, hynrei u leit thep ha u NOTA. Te kumjuh hi, kumjuh ruh une u briew u bym ju leit thep vote ka long syriem bad utu u briew uba leit thep ha u NOTA. Namar balei? Ka long ba une u briew u bym ju leit thep vote um pynsngewsih ïa ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep lane um ju leit kular hi ruh ïano ïano ruh ha ka jingim jong u, namar ka shong ha ka mon jong u shimet ba um kwah ban leit thep vote lane ïoh lehse ki don ki daw ha ka jingim jong u briew lane ka briew kaba ngim lah ban bishar da kaba ngim ïoh ban ïakren bad ki markhmat na kaei ka daw ba kim leit thep vote. Don katto katne ki briew kiba ong ba kim treh ban thep vote namar ka daw ka long ba ki la ïoh mad ïa ka jingkular jong kita ki MLA, ki MDC bad ynda ki la jop pat ki khlem leh ïa kata kaba ki kular. Na kata ka daw kine ki briew ki thait noh ban leit thep vote. Bad kaei kaba nga kwah ban kren ïa phi ha kane ka por ka long ba ha kine ki sngi kiba mynta ka la mih ka jingkynthoh ïa kaba ong ba mynta aïu ba phin kyrshan ïa uta u briew u bym ju leit thep vote mynno mynno, hynrei mynta u pan ka jingkyrshan ïa phi ban thep ïa u. Te na kata ka daw ka pynlong ïa nga ban kren ban pynshai ïa phi ki paidbah. ba uta u briew u bym ju leit thep vote mynno mynno um lah ban ktah ïa ka imlang sahlang lane kam don ka jingktah ïa ka imlang sahlang lane um pynsngewsih ruh ïano ïano namar balei ka mon laitluid jong u kaba u um kwah ban leit thep. Nga ngeit ba phi la shai shaphang uta u briew u bym ju leit thep vote. Te ngan pynshai ïa phi shaphang uta u briew uba ïeng na kawei ka party pat bad ynda u la jop pat u leit sha kawei ka party. Hato ka don jingktah ne em ïa ka imlang sahlang? Hato ka don jingktah ne em ïa ki paidbah, ïa ka hok jong ki paidbah ïa kaba ki la thep? Lane ka don jingktah ne em ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi? Te ha kane ka por ngan pynshai ïa phi ko ki paidbah ba ïeit. Shu buh uno uno u briew ko ki paidbah ba ïeit uba wan ïeng election nyngkong ha kawei ka party, u ong ba thep ïa nga namar ngam kwah ban leit kyrshan ïa katai ka party, ïa kaba phi ki paidbah phim kwah ban kyrshan ïa katai ka party, bad u ong thep ïa nga ba nga ruh ngan ym pynïasoh bad katai ka party namar katai ka party kam trei bha na ka bynta ka jaitbynriew. Te ki paidbah bapli hadien ki la ïoh ka jingshaniah, ki sngap ïa ka jingkren jong uta u briew, ki la shaniah met bad mynsiem bad ym tang kata, ki la ai ka kti kamon ka kti kadiang bad wat ka por jong ki ruh ki la pynlut ban leit pynshai lem sha kiwei ki paralok parajor ki paramarjan kiba ha ïing ha sem ban kyrshan ïa uta u briew uba ong ba thep ïa nga namar ba ngam kwah ban pynïasoh bad katai ka party ïa kaba phi phim kwah ban kyrshan. Hynrei phu se katba dang ïaid ki por ki sngi, ynda la ñiew vote u jop uta u briew uba ong ïa ki paidbah ngam kwah ban leit kyrshan ïa katai ka party ïa kaba phi phim kwah ban kyrshan. Bad ynda la dap katto katne sngi pat, haba u la jop ïa kata ka MLA jong u, ïa ka jingïaleh MLA jong u, pynban u shet ïa ki paidbah, u leit pynïasoh bad kata kawei ka party ïa kaba ki paidbah ki la ngiah bad kim kwah hi ruh ban kyrshan. Bad hadien nangta ki paidbah kin shu ang lyngngoh. Te paidbah ba ïeit, hato kan pynsngewsih ne em ïa kito ki paidbah kiba kyrshan ïa uta u briew uba wan ban kular ba un ym pynïasoh bad katai ka party ïa kaba ki paidbah kim treh, bad ynda u la jop pat u leit pynïasoh? Ka jubab na ka liang jong nga lane na ka liang jong kito ki paidbah ruh, lada phi leit kylli, khamtam kito kiba la noh mynsiem, kiba la ai ka por jong ki ban kyrshan ïa uta u briew, ka jubab ka long ka pynsngewsih ïa ka dohnud jong ki paidbah jong ka Bri U Hynñiewtrep. Namar balei? Ïa kata ka party ïa kaba ki kim kwah ban kyrshan, hynrei u la wan pynban da uta u briew uba kular ba thep ïa nga ba ngan ym kyrshan ïa kata ka party kaba phi phim kwah ban kyrshan. Bad ynda ki paidbah ki la pynjop, u shet kylla bad u leit pynïasoh sha kata kawei ka pat ka party. Hadien nangta ko ki paidbah ba ïeit, ka don ka jingkthang, ka jingpait dohnud ïa kito ki paidbah jong ka Bri U Hynñiewtrep. Khamtam eh kito ki briew kiba la ngiah bad ki bym kwah hi ruh ban kyrshan ïa kata kawei ka party. Na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, haba ïanujor, dang kham lah uta u briew bym ju leit thep vote ne dang lah uta u briew uba wan kular kai hadien u shet kylla ïa ki paidbah? Ka jubab kaba shai, dang kham lah ïa une u briew u bym ju leit thep vote mynno mynno, u bym ju kular kai ïa ki paidbah, u bym ju pynsngewsih ïa ka imlang sahlang, u bym pynsngewsih ïa ki paidbah jong ka Bri U Hynñiewtrep, dang lah uta u briew u bym ju leit thep vote mynno mynno. Balei nga ong ba uta u briew uba ïeng na kawei ka party hadien u leit pynïasoh sha kawei pat ka party, balei nga ong ba la long kumba pynsngewsih ïa ka imlang ka sahlang? Ka daw ka long ba ki paidbah ki bym kwah ban kyrshan ïa kata kawei ka party hadien ba u leit pynïasoh sha kata kawei ka party ïa kaba ki paidbah kim kwah, ka pynsngewsih kein ïa ki. Ka don ka jingkthang ka dohnud jong ki namar kim kwah shuh ban kyrshan ïa kata kawei pat ka party ïa kaba ki paidbah kim kwah. Hynrei uta u nongïalam pat ynda u la jop u shet kylla u leit sha kata kawei pat ka party. Na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, nga shu kwah ban wanrah kum ka nuksa ha kane ka por kaba mynta. Shu buh uno uno u briew mo, nyngkong u wan kylli samla ïa ka samla, ïa ka thei samla u wan kylli. Bad kata ka samla ka ong, ngam treh lada phi leit mon sa ïa katai kawei ka khynnah samla lane ka samla kynthei mo. Hynrei uta u briew pat u kular, em, treh ïa nga bad ngan ïaineh tang bad phi junom la junom bad ngan ym shet kylla. Hynrei Hadien ba kata ka briew ka la pdiang bad ka la ai kata ka jingïeit jong ka sha uta u briew bad ka la shaniah met bad mynsiem. Bad ynda uta u briew u la ïohi ba kane ka briew ka la pdiang bad ka la ai lut ka jingïeit jong ka sha uta u briew bad ka la shaniah met bad mynsiem. Bad hadien pat u shet kylla u leit ïalang biang bad sa kata kawei ka samla. Bad hadien ko ki paidbah ba ïeit nga kwah ban ïathuh, kata ka samla haba ka ïohi ba uta u samla u leit ïalang biang bad kata ka samla ïa kaba kawei ka samla kam kwah ba un leit ïalang, ka don ka jingktah, ka pynsngewsih ïa ka mynsiem jong ka bad ka kthang ka dohnud jong ka bad ka pait ka dohnud jong ka. Kumjuh ruh ko ki paidbah ba ïeit, ha kane ka election ruh lada kito ki briew kiba ong nyngkong ngam kwah ban leit bad katai ka party, hynrei to thep ïa nga, ynda la jop pat u leit pynïasoh pynban sha katai kawei ka party. Ka long syriem kumta hi ko ki paidbah ba ïeit. Bad nga kwah ban pynshai biang lane ka kwah ban ai ka nuksa biang sa kawei. Kane ka nuksa ka long kumne ko ki paidbah ba ïeit. Ynda uta u samla pat u la ïalang bad kata kawei pat ka samla, ïa kaba kata ka samla ba nyngkong kam kwah ba un leit ïalang bad kata ka samla. Bad ynda uta u samla pat u la kwah ban ïalang biang bad kata ka samla barim, bad u wan biang sha kata ka samla barim. Hooid, u ïalang bad kata ka samla ba ar ruh, tang ba u kwah ban wan pynbieit biang ïa kata ka samla barim ban ong ba to ngin ïa don jingïadei biang lane to ngin ïa ïeit biang. Kata ka samla barim kam lah shuh ban shaniah, kam lah shuh ban shaniah kum ïa uta u briew. Bad kan rai hi ruh ha ka dohnud jong ka, lada ka dei ka briew kaba stad, kan rai hi ruh ha ka dohnud jong ka, kan rai ruh ba ngan ym kwah shuh ban don jingïadei bad une u briew, namar un sa pynsngewsih biang ïa nga. Kumjuh ïa phi ko ki paidbah ba ïeit, lada uta u candidate shu buh nyngkong u don bad kawei ka party, bad u ong to thep ïa nga, bad ynda hadien u la jop pat u leit pynïasoh bad kata ka party, bad kata ka party ïa kaba phi phim kwah ban kyrshan. Bad ynda la dap katto katne por pat uta hi u juh u wan biang, u wan ong biang ïa phi to kyrshan ïa nga namar ba nga nga la leh bha ïa phi, nga la leh kiei kiei ba kane ka jingdon jong nga ha kane ka party kaba mynta nga la ai ïa phi kaba best tam lane kata ka development lane kata ka roi ka par ha ka jaka jong phi nga la wanrah. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit, hato phi dang lah ban shaniah kum ïa uta u briew? Ïoh lehse ynda la jop u leit biang sha kawei pat ka party lane u phet biang sha kawei pat ka party. Na kata ka daw phim lah shuh ban shaniah ko ki paidbah ba ïeit. Te ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban ong ïa phi, kata ka jingpynshai jong nga, dang lah uta u briew u bym ju leit thep vote ne dang lah uta u briew uba ïeng na kawei ka party bad ynda la jop u leit pynïasoh sha kawei pat ka party. Ka jubab ka long kaba shai bha, dang lah uta u briew u bym ju leit thep vote, u bym ju pynsngewsih ïa ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep, hynrei uba ïeng ha ka nongrim kaba skhem. Na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, ha kane ka por kaba mynta ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren jong nga bad kaei ka jingkhot jong nga ïa phi. To ai ka jingkyrshan ïa uta u briew u bym ju leit thep vote keiñ mynno mynno, hynrei mynta pat un ïeng ban ïada ïa ki trai ri trai muluk. Bad u briew uba la noh synñiang sha ka imlang ka sahlang, khamtam eh ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi ha kine ki sngi kiba la dep, ïa kaba u leit ïalap election kylleng kylleng ki jaka, ïa kaba u khot ïa ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep ban ïatylli ban ïalong kawei lane ban tei pat ïa ka jaitbynriew. Te ngin ïa thep ïa i Doctor Batskhem Myrboh ha kane ka by election MP. Bad ko ki paidbah ba ïeit, nga ngeit lyngba ka jingkyrshan jong phi, ka kti kamon ka kti kadiang jong phi, nga ngeit ba ngin ïohi ïa ka jingjop lada U Trai U Blei jong ngi u ibit ban ai ïa ka shuki MP ha i Doctor Batskhem Myrboh. Bad nga ngeit ruh ba U Blei un leh isynei shisha ïa ka jingangnud jong ngi ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ba ka VPP kan jop. Bad ym tang kata ko ki paidbah ba ïeit, lada phi sngewtynnat ïa kine ki video jong nga, sngewbha sa like, share bad subscribe. Share ruh sha ki paralok jong phi khnang ba kin ïoh ka jingshai ka jingpyntip, namar ha kine ki sngi ki ban sa wan ngan sa pynmih ïa ki 36 tylli ki video ïa kaba ka Voice of Khasi Channel kan leit ïalap election lyngba ka social media ha man la ki constituency ha kine ki sngi ki ban sa wan. Te khublei shibun paidbah ba ïeit, U Blei un nang kyrkhu ïa phi, khublei shibun.